Rainbow of Sounds Music School kepada Nasional Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa janya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedan bunjait kirukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal kikena akibat news nem senang kila banwan pentebit hak neg music school bat amdan jinge nagam tagi larang baru banwan pentebit hak neg music school. Hadin news dem maklem la syuk ban perlong ya ka Monolith Festival kepada kawai na kita masa ka bagi khun gejala ki yo ya kalat ban peni ya ka rokom ka tenrai jonggi ha gene ka snem ka pamanta ka Khasi Hills Autonomous District Council kalarai ban perlong biang ya gene ka masa ka paunam jong gejala ha Khasi Heritage Village kepada nama pelang ka KCDC kelabu ban perlong ya gene ka masa ha banai nopra mentau snem da ka jingkermen ba kan la ban kring bai ginong chunga kai perthai na keleng ban poi she gene ka masa henne kesing palai ka executive committee jong ka KCDC ya ka balai lam dau chairman uba lamprang bala kalalai bat jurip ya kate ka Khasi Heritage Village ka banlong kum ka wei na kijing pen kre pen khrum ya kate ta masa khnam kan long bayaj bet ya jaranti da ka jingkraben ro ba gane ka sin penlong kan compare bat kham itanan bat haba a jingkran u chairman jong ka KCDC uba lamprang bala ulong bakarai ban penlong biang ya ka Monolith Festival kade ke jing temu ban peninam syak partai ya ke jing ruspa jong jai penriu Khasi ha ka riti kedustur bat ke jing don jing em jong men barem bedang im dang ne hadu mentah Shushu ba lamprang bla ulong ba kene kata masa ban perlong mentau snem kan ni pher bah bat kita masa gi bala depan perlong namar ka sarkar MDA ka balai lam dau Konrad Kongkal Sangma ku menteri rangpa kan ai jing kersian ni konsil ha ka ban perlong ya kene kata masa ha ka kom ban kentiu ya kerti ke dustur bat ke jing le tenrai jong ka jai penreu Khasi kumban sukdeu khendiat ba ke jing pensenge ya kene kata masa Monolith ya ka bala perlong khaddu house nem arjar khan reu ha kene hi ke jaka kata hamo plang kedi namar ke jing ya kendu jinge ha ka liang ka pisa ka tengkah namar ke jing don kam ban pendot sibun ba kumta ka KCDC kelarai ban pensenge shwa ya kene kata masa re ka pisa ban pendong ban lo snem di le na ta ka da ba na du arjar khatlai himla ban pendong ya kene ka Monolith Festival te kane ka sin pat nilaya thmu ban pendong ya kane te usi yam la shimkhia te ji sia si yam ban burong la dei ban don lang kane ka si ban wan jurip lang tang ba don ka kam ko ba kerke ba hable chdelhi te ula pha tang yangi em ban pe ya kane ka kam pat ngen I report you ada lawan phai na port delhi bar ga jing thmu ko ba kongsan e hi ga lo bangin showcase ya perthai ku mga ong ya ka jing rius pa jongi ha ga bidei bat kariti ka dustur tengas ngau banong kita gidei kijing yo nong habangi penlong ya kene ka festival itu bar adik pun na ri juga kamu local NGC makam to bunti juga hima muklang so komen ba angida yo ban gila yo karai le ka istikom tipo jiram di ba penyat sing sim bilang suram ta kumba armaitam ba lasim karai ban pelong ini ka Monolith Festival ni po moklang te aju por nga kumongi ia mendenca juga art culture ide chairman juga ni ka management committee juga Khasi Heritage Village ba itu podom chag la dong jitu ka isi dagwe ki isi datmu ba pelong ni Monolith Henry simnala tere ani kasin ke bamantala yo ban simkarai ban pelong nabar ba anga hajuk por nga so ban papau di sungu daleng ka state comment po jilang jong uchimstar bla am sim yegi ka council bangin organize di program wat pogni Monolith Festival te hot kala long sia ka ade belong arsin di Monolith Festival hang ni hajar kharwe ba ja khalai bar kala rachi sia ya ka kumno ba wat ngaru ngapadi ya ka kariti dustur jong Khasi khara badan ni kariyo masih jongi te dei lima Monolith Festival bala yo bar pedi bar om tak ata ka jing pelong na council ni Monolith Festival kala kenti ni ka than ka jongi bani ka council bar hang ni lawan yu kejat do prime minister juga India Narendra Modi ka mau lawan yu kejat ni bat ni kwa ban nang kenti ya ni bar susu hot ka jing yawan mentak asli 8 bet de isiam de kam ki na wandan ting dan tamangi bari la kholang ni pon na lengki officer leng kapiludi PRC bagai misel
bani dalang bani yawan ban jurip tak si ki ai ki jindon kam te blog mene ka nu ni mang deng ni dangon majurip ta ban pe ki ai jindon kam bat thai dang deng joki department per kam tam ka department juga council mo kinsa bani pet dagar kulso te pembiang ni jindon kam ban ko bolong ban organize ka Mulai festival dan kam ka komiti ka pakerpang tini ka ti adu menta pat ni pat yo ban konstitut ya ka ting konstitut bar ko bang ba hatu ka don jio no ayu kan ka mundet tini mar ko baglong lai council mencuang ni pat semula pelong ini program ban kamai tini kumnu ban showcase ban peni ya ka jindon kaspa ba jindon ka ti sur jongi kita kilong ki jing pau dik por Teko makalong wat adu mentaruk bedok bedai don kejiyo no pat don do tata ri don jinglum to ni mana ni ka heritage dan ni spiriti ba gani ka kajing yo pelong biang ni ka mundet festival ta kan long ru ondai tang ka festival ba tang sisin lanu ondai dala in pelong malakasem bar kani ka heritage kan darok sisa ka jaka ko ka ba itnar ban khring bang ya ban pelong ya ka ban sustain nak pos por ban bakan kan tiu ya kalian ka jingok ka kham tam lei kumno ban penithu ya yangi sakwi pat ki ri ko patai bar kham tam lei kan long ru ko we na kilat ai ka ma jam nga marba na do bla pelong ni ka mundet festival ni bangin anyu ibrei bangi don kini kala kuntang kalong si benta ka bapinyi not chu ni ka ba ora kana mujongi bar kala na ketiu du ye kinong wan juga ka perthai banwan sini bakala ai kama jam di samla chu ki yo ban longkup ki guide mo te kan notam ni la ketiu di kasi heritage village bar ngit ba apo jirang jo siam bar usiam badon pon jungi jekla jungi ngit bangla baktiu ni ka kasi heritage village kamtam ki bakti kjat namar kani Ngilayo ia ka ban wan jingo ia gene ka Khasi Heritage Village hang ne po mau plang ka jing thmu ko ba kong san ka jing wan ka jungi hang ne kalong na ka benta bangin penlong ya ka Moonlit Festival hapo jong neusnem kata kala ban long haki tayu ningkong baar jong benai Disembar tedei halor kene ka man na ka liang jongi ni wan hang ne ban pet ki ki kam ki bakong san ki bangidon ya ka ban le ha ka bidei bat ke jing pen kre pen krum ya ka te ka festival ka bangin sa pen long sien ti na ka liang ka executive committee ni sngew ya ka ban ai ka jing khublei ka bakarpang ya ka PhD department PWD department bat na ka liang ka MECL department ki balai sim khialang ban yawan ha ka ne ka sngi na ka benta kajing pen kre pen krum harbi dei bat ketika festival de saisin ai khublei ini ki ofisa na kaliang ka sarkar jela ha kajing ya show meeting ka jungi menta kila ayak assuran bakin ya troilang harbi dei ban penbit penbiang alur ka water supply harbi dei ban penbit penbiang bat ki electricity bat ha kaju poru harbi dei ban maramot yaki surok snow ki bangi idon kam na ka benta ketika program kaban kaliang ka kansil ngin sa penlong hag benai Disembar kini ki jing trap ni ikila sniulot pinle kuno oi hagabide ni ki jing trap ke jing wan ka jungi mentahang ne kalong bangin pek ka ka priority ka badon kam ka bangin le akman te yakine ngin ya hagine ki khendiat sngi ki banwan ngin sedang ya ka ban maramot ya ka ban renovation kat ka ba idon kam ka ba sya akman kat mentangin pat simle erma kat nungin penlot ang ne tiga ne ketika sengi ka bangiwan ban jurip ban peki ki kam ki basya akman ban ese haki khendiat sengi hi banwan nyilala ya ka ba nyin hak ban penkre ban penbet penbiang ban erma ya gene ka jinglot hak bi dei bat kene ka jing penbet penbiang penkre penkrum yeki kam ki ba hakmat kene ka du ya gene ka festival hari ngim syam layo syu bangin peloy festival kene ki senem ki basa dei halor kene ka nongrim basa sisin ki kwa biang bangin pelong ya gene ka festival mari ngi sungthu bangane ka Moonlit Festival kum bangila pelong ini ki senem ki baladem ngi yu i bagade ka way ni ki festival ngala ban ong ka bapau ni ki bapau nam tam na boro ki festival hapo ka jela ka jongi te dei halor kene ka man ni kwa ya ka bangin
penlong biang shu ya ne festival bala dalong bala li tingila ban le di montuli weekly na wat daily festival hapo jo ne chaka kum si benta bengin showcase yak perthai ya ka jingriu spa ka jongi ha ka biade bat ka riti ka dustor